Khubor ka Batesi TV. Lawan da Shapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Samla Johannes JTL Lamare ula kentho teng ya ke jingkeno jong noyalam ka All India Congress Committee Randip Singh Surjewala baki samla gani ke jella ki dai ki lekno hadin baka wei ke video ka peni ki breu ki basyong ha ka kali balayo kurup na ki pulit jong ka mau kan ro outpost ki lara ru ya ka suloi na ka bayai nakmat ki paj ba ki badang yalum lembung ha ka khat san tarik ubnai nailar arajar arpuwei Hakabaya daybat kani ke jingsha kentho usamla Johannes Lamari ula pharu de ke jingtho sha ujeram ramesh ubadai unongelam jong ka seng congress ban pan jing penshai halor kani ke jingkentho jong Surjewala persha ye ki samla jong kani ke jilla Meghalaya da ka baong bakani ke jingkeno kalong ka bumsong nongrim satya haai ru Like Taliban terrorists brandish weapons, we can understand it happens in Afghanistan. But a similar video was noticed of militants brandishing black flags, black clothes and AK-47 through the main streets of Shillong with nobody checking them. Is that not abdication of constitutional responsibility by Government of India? And Chief Minister's house is attacked with petrol bombs. Home Minister is forced to resign. 98-hour curfew is imposed. Governor's carcade can't travel without being pelted with stones. Where is Government of India? That's the point that I'm making. Only complaint that I was making is, while the entire television and media is preoccupied with what is happening in Afghanistan, and rightly so, what is happening in our backyard northeast? And why is Government of India abdicating its responsibility in the cover of other news stories? That's my only limited question. Ba Surjewala called Shillong youth terrorists. Ha kabamut ba uniu he Congress ula ayeki katuk ani ki samla jong ka Shillong baki dei kita ki leno. Te shushu ngilai I bakalayai viral bahagian ni kejing keren kejung ki social media nang tawat bat ladon ru kini ki kot khubor ki print media ki bala penmi ya ke heading lani ke headlines kejung ki ha ka khat khandai tarik ha ka ba ki la ong ba uniu he congress u la ong ba ki katuk ani ki samla ki berana Shillong u yo compare lani u yo nu jor ye ki bat ki Taliban kata kami apo ke headlines ha ka khat khandai tarik jong ubnai nailar arajar arpuwei te shisin pe habang lai I ketuka khubor ha ka khat pratrik ke balami lembagi YouTube ke balami lembagi niki social media news online nata ke bumi ru hapo ka North East Live Today nga kumuwe niki nong shong basngo khia halor ke kam but yo le se ngala ban ong ba ka ne ke dei ke ere kumba ki don ki katu ka ne ki bo ong ba ka dei ka ne ke channel ke bala shupun he la ne la shukren penjerong ya ke jingkren jong uni uhe Congress no po Delhi te kum uwe ne ki nong shong jong ka jilla Meghalaya habang yosngo bakum kini ki mi nga kum unong shong ubashim khia na kabanta ka bahagam miat badru na kabanta ki jongi khamtam lili jongi ki khasi namar ba inshu sha khot haki wei bade ki jai benriu dan ki wei bade ki brio ya ke kerteng ke bangim su ya nga dalade ngamla ban tiang ya kata dalele te hakatu hi kamit ka bade ka khat pratrik jong benai nailar arajar arpuwei da ka jikso khia men sim haba ngalai I ba keleng ki social media kila ai kita ki headlines ki jong ki haba kila ong ba new he congress ula kren but ula yunu jor ye ke jingja ke baja Shillong kum ke baja po Afghanistan kata ke bangim la ban pidyang de lele ru kum wei ni ki nong shong jong ke jilla Meghalaya te halor ka to kum wei ni ki nong shong jong ke jilla Meghalaya ngala shim ki ni ke senjam ke bangala tho syaki ni ki he jong ka parti congress le ni jong ka seng congress ki branch Delhi ki bakun thup nado P Chidambaram Ghulam Nabi Azad nangta u Shashi Tharoor nangta jong u AK Anthony nangta bat kini ki weki he jong ka congress ngala tho iki ha ka WhatsApp ngala message iki ngala penher iki ya ketu ka message ke jonga ha ka ba ngala ong ba
ka Congress Party lada ka mut ban keren ka di ban keren baik ka basyit ka basyai ba ka ka jing thumu ba ka keren kum tu batru hatu yo le se ka don ka nur ka jing pen sung thu bakla dakini ki news channel lani dakino ki social media ki ba ai ya ka to ka headlines ha ka to ka por te ka ba ngalale ka to ka por yo kala poi ki to ki khatwei biji min mit tang shu ka to ka jing keren apo ka North East Life ngala shemi ka ni ka senjam ngala screenshot ya gitu ki screenshot ke balami hapo ka news channel batru igani ke YouTube channel ngala pha iki ka link batru igatu ke screenshot jong ka balami hapo TV tingala contact iki he congress hapo Delhi bat ngala ongru iki ba kidei banle halor kani ka kam te sutanat banyo igani ka jing jubab ka ba kloi na kaliang juki katto ka negi he congress hapo Delhi ki bukan thup yo Mr. Jairam Ramesh ula respond nga ula ong ba nakaliang juga kongres kin sale halor kani but yo le se la da ka don kanu kata ka misinformation le ne ka disinformation ka baki ai ki baki pensepriang apo ki social media le ne apo ka news channel ba kini ki he juga kongres kin le halor kani te sutanat shibun hadin bangalai ka tu ka report ngalai ka tu ka news channel ngalai gini ki bami po ki social media nga ku uwe ni ki nong shong jong ka jela meghalaya ki bashimi ki ni ki jingkit kli na ka banta ju ka jat penriu li jong ni ki jat penriu bat ngim kwa ki we ki jat penriu kin khenyingi kum kita ki jat penriu ki ba sadien bat ki bamla ban yadai le de te kum uwe nong na ki nong shong jong ka jela meghalaya ngala shimi ki ni ban ngala tho shibit ki ni ki he congress ke bade po Delhi ki bade ha po ka core committee jong ka Congress Party All India Congress Committee ban pedip shiki ya ke balaja ya ke ba ki ni ki news channel ba ki ni ki media social media channel ki pemi khnang ba ki he congress nang te na po Delhi kin yo man le lor kani but sutunat shibun ba ki kini ki he jong ka congress ki bukan thup yo Shri Jairam Ramesh ula respond nga ber ula ong ba kin sapek bat kin sale halor kani ka bentabat sutunat shibun balada ngidon kinu kijing bam yusutu jumut ke ka bangi de banle ka de bangin kli naki markmat bat khnang bakin la ban rectify dan ni ban penbek penbiang ya kata kijing baka yo le se ka don kijing bakla ka kom kren nang niang tai hende ke bangi de banle ka long ba kum kiri urang ba ngim de ban shuya hala ngim de ban shuya kren ya that bat kum ne kum tai hende ngi de ban kli direct iki bat ngi de ban ya kren direct iki khnang bangin suthu ke kijing mut kijing ki bat lada kidon kijing bakla na kaliang kijing ki ru ngin ya tre khnang ba kanomwan ra kanu kijing bam ya suthu jingmut le ne ka miscommunication namar ba ladang idon kijing ya suthu jingmut ladang idon ha padeng kijing ke ba kumnu ru ngin la ban ya te ngin la ban ya rectify le ne ban pen biang ki problems le ne ki kijing ki bangishem te nakaliang jonga nga kerpen ba kaseng congress kini ki he congress ke berna po Delhi kin le halor gani ka complain ke jonga namar ba kumbau la ong tu he congress nga ong ba gin sale halor gani ban ada dai ba kini ki media ki ba la permi kerteng ki ba permi po news channel ke jongki bala dadon ke ke ba kimla ban pidiang kin sale khnang ba ngakwa ba ka jai benriu jungi kam dei ka jai benriu ka ba ya ka jing snam bat kum tater ring di kijat benriu ke betip beriu tiblei bat ngakwa begini kijat benriu ke leng kari India ro kentip ingi kum ta ngakerben ba seng congress kan le halor kani bat kum bakila kular ha ka message ke bakila pha enga tang kita ku be shipun